Shwa bangin sedang ya ke kubor, ni kerpat ipi ki nongpek, ban subscribe ya ke ni ke channel, ban klik ya notification bell, pen yo kloy ki kubor na ke Jylla. Seng Jainta Students Movement Jowai Circle, Kala Hiar kynsan ban be Naphang Iaki Bar Jylla shong di harut Surok Musiang Iew Shyiap, bat kiwei ki jaka ha Jowai. Kini ke Jing Hiar kynsan ke JSM kalong hadian babun kila ujor persya iki nongshong di Jing di daki biya lynti na Footpath Iew Shyiap bat lynter ke Surok keba marjan bat ke DC office. Lalap dah keseng mentah babun iki nong di kidai kibar Jylla sudah kiba khlem ki kot kisla kiba biang kum ke trading license, labor license, bat ki temporary NOC nakawa he chnong. Kumta nakaliang kaseng, khlem kynran dien klabe Naphang bat ai ke jing maham tyngeh iakine kibar Jylla. Lada sashi sin ki shong di jing di biang nakaliang kaseng, kansale dak tyngeh iakite kibar Jylla shong dukan be ai. Kaseng kadap dak jing sokya ban syam babun ki Paradoh Para snam kimyo ban shong ha kite ki jaka penban dak kibar Jylla ki banut ban shong wat la kimdon ki kot kisla ki babiang. Kani gade kejing telot ke JHEDC bantek lakam yakini kijat kambe an but day nakata babun ki bar Jylla ki sim kabu dak basyupin itang ki Aadhaar card ban pensakhi lai yatho uba editang ubolong unong yalam ke JSM Jowai Circle. Sạm long à? Long mấy bài thoát kìa? Hả? Đấy là ông tên ông long sạm nhé. Đấy không? Lê thông. Iya enggak namanya apa? Kod ni trading license, labor license biang. Biang ni. Proof ni biang. Proof. Nam tim no. Labor license at the code, trading license at the code. Like la mi het chnong na ko het chnong de. Yung ang code de. Smart. Kang. Hei, Fadikal. Kang. Sukon.